Shubor nakaslem jong udongsan hima. Uba Adalbert Nongrum MLA ka North Shillong constituency ulaong baka sorkar kadaiban penken riak no kloy ki harijan ki basa hathem metor bat kimdai ban syukular tang dakaktien nakawe kasnem syakawe pan uba Adalbert ula tuklar ya kani namar bakani ke jaka ka hap haka constituency jong u bat umla ban syupet ni syusngap ya katu ga jingja ka bala mi jing kulmar hapadeng ki khasi bat ki harijan haka restaurant ka bala tip kum ka saw ayom haka mit sngisat jan ka arphau tarik ya yong haka baki harijan ki bawan bam haka te ka restaurant kim tre ban siu ya ka bai bam ulapun pau balik se ka ni ka jingja ka balaja haka tu ka mit kala ban wan jia biang na kapor sya kapor bat kan la ban wan lambiang sya ka jingja ka balaja ha usnam arajar khat phra shu shu ula ong ru baka sarkar kam dei ban kensting ban ong baka dei tang ka jingja ka barit henrei ula ong baka aka ka bakrau ka syong na i jingja i barit ka jing bamla ka sarkar ban penken riak no ya ki harijan na themetor kapan i ka jingbam ler ka rukam trikam ka sarkar ha ka bakat ka high court jong ka Meghalaya ka lahap ban tuklar ya ka ni ka mat ulaong ulapun senguru sya ka sarkar da ka baong baka jingsuk kamut bakam don syu ka jingya kan at henrei ka deitang bangi ap khmi lenti ya kata ka hok ako mu local amali jong ka 70 North Shillong constituency ka ba te ka thamyu mulong ru ka ha po ka constituency ki jonga mat ka daw I have every right to intervene. I have every right to express with authority and responsibility. Kabang ako, ban kinto, kung local mali ngamla ban syupay, ngamla ban syusngap. Ya ka jingja, jong ka arpotrik, men taunay, men sisa jan, kaba hakaway ka jingja jong ka restaurant kaba karte ka sawayo. Ba kita kinong syong ki ba lay kinong syong way ang tipo thami mulong. Kitmu ya ban permi ya kajing kelumar kabale si kala ban mi biang ta kajing kenat kumba laja ki por ki arjar sinem arjar khapra kabakini ki nongsok sno jonga thai ka thami bolong le ila mo social media ba kajing tmu jong ki ka de ba kin da ban bam ai na restaurant ba ki tmu ya ban permi bor ba bale don bor hani ka chala ka jongi hani ka chaka ka jongi ka bangimla ban sha ban nasmo ban ai kublei ru ka police department ka bala poi shwa ka por ban tem ye ki ha shwa ban mi ki kana henry ka police department kan kot no tang ban shutem ka police department ka badai ban maintain ye ka law and order ka ba ko ang panema ba ka police department ka ban assure ka ban pentingna ba laws should be equal to everyone umlumdon ke ga bale silang khama tangye ko wei ka chat baliu kani ga mara apa yang kan build it ka jing shania ka confident ha ka police department na ko apa ke ma bakini ki jingja kila banja na por nila bano bidi barit bale ship serious henry ke ga bakra ka shom ha barit na ko aban send ka clear message sa MDE government ka bale ka MDE 2 ka bale ka ju ka MDE 1 sansnem pila tackle ni issue pimsi mala pila feel in all aspect kani ka penpau ya ka lack of seriousness ya kata ka jumlong irresponsible jong kita ki bakam leader ki bakam nongela ka basongsi kalong ba lapin sa ten ni ka kam ban pen karya ya ki nong shongwai hak te jaka ka chapaki de namar ni jing dong kam kalong ba aku membeli aku apa penpau ba sha de mo isi le masyun nrei namar ka hel hazard kam don kalong ka ba iting isirkay na kung takakot kakya dito yung siyong sinong barkatay glani gawin ka slum ka ba doon po ka heart or city ka ba nginumlaban pa niyan but nakuha ban pagrimaw ba kaday ka sorka ka ba ban shim ya ka jing kikli namar ka jing delay ka doon ka jing kakantir ba pagrimaw ba delaying is denying ya ka hop tinamar ka daw nakuha ban pagrimaw ka sorka ba mardor kaday ban pagkaliya no kamkuloy ya kini ki parok ki basong hati di jaka mdai basu kular ta kaktien ka bana ko ga snem shko ga snem matala palar san snem kalau ga jingla rai ko bakrau kani ka peni ya kata ka jing ya jing bamler kam jong sarkar ka bakat ka honorable high court of Meghalaya ka pan tukular mdai tan ni ko subject ka honorable high court of Meghalaya ka tukular ko bol ki subject pen pau ba ka executive ka bailam
yani sarkar dari NPP kadai ka sarkar ke patrot ka don ka government hendrai basusi pakam don ka governance temar tadau ngako pen mau ru ba kadai ka sarkar di ban sim jik kli namar kala pen slam ya kaban perkerja ya kini ginong song banta jaka banong ka problem solver ka kalalong pat ka problem creator kalau pen wala asam tu barigate bala khang ya kaban passing through na kati jaka ban ya den ba tikali ba kalau wala ke jin dhen kali ka shirhe ka rakta na du ki baret ni be khamta muti VIP kam don jikta e mat kalau ki set kelut ki tika mala khmat bat kawai kama ko apan pau ba jin kta jo kati barigate ka rakta ya ka jin dhen kali ka congestion ka shirhe na du ka anjali point na du khandai point adu mat rang point bat don bai I don bi so bi te don ka bor ki le kelut te mat kadau kaniru kadai ba sarkar ka pan shim ya ka jin kli or are to be fixed with responsible mat kadau ngako apan pen mau ni bakim dei ban ngasmo ba ka lakut kasur jo politics tongin pen sawai kasur jo policy namar kai mo ko apan pau shan pen kut. But peace is not the merely absence of conflict, but it is the real awaiting of the presence for justice. Kani ngaku akan mau yang sarkar bakajing suk kamut bakam don suk ta kajing kan at ne kam don suk ta thama hendai gadai ga bangi up community ni amlo ya kata kau dengan net scam sarkar kan le laga jawab kamram kirki mador klan perslam shu pendap tamya kolar poros kata hendai ban pendap no rakam action should speak louder than words kani ga ba ko pen good khamta ya ban kentho ya tu jingja ka belajar tu sing ni di parit ila panca no por ba he no ban sim pa jing khali ka sarkar ka par sim khali lada ka perslam har ban le la jawab kamram ban penkerja no mador yang di nong song hang te po thani mo ki bri ki nong song wa jong ka chala tai ni ki